Khubor ka Batesi TV. Ka KC Lights kabalong ka Kunhun Ruai jong ka Kiddies Corner Secondary School, Shillong. Kabala mikmat yagari India hagaransan Yakob Ruai Choir. Kabala tip kum ka 21st Malaysian Choral Eistedt Fort International Choir Festival 2023. Kabala sedang nado ka arterik bat kabala poino siya kabakut hagasantarik unay wing arjar arpulay ha Kuala Lumpur, Malaysia. Kalayo kur arteli gitak maksiar haga kerdan children category but haga kerdan folklore category. Ka Maulai Town Dorbar kabala bu hakmat yaga thong bani khun persya yau drop kala shimti ban penbha sa shisien yaga jing im jong ki samla ki basa hapo ka jeli jong snong Maulai ki balangop hau drop da ka bayatre lang bat ka Manbha Foundation kaban sa ai jing sumar bat ka jing yaslok yaki khun samla ki bala raikut ban eno shisendon yau drop. Kidon arfu ingot kisamla kiba penurung kerteng yala de kiba nado ka mensim kila ngap ya ke jingkot jingwer jong ka Maulai Town Dorbar ha ke jingalang kepala sakilang da ke Dr. Rika Lamar na ka Manbha Foundation u Superintendent of Police City uba Vivex AM u Vice Chancellor jong ka Nehu u Professor PS Shukla u MDC jong ka Maulai Constituency uba Taibor Lang Pathau ki ramba snong bat ki bahyeng hasem jong kini ki arpo wingot ki samla. Hagalempung penina mia ki film ban sapelong hanong ba Shillong naduk ka kendai haduk ka khatwei tarik unai weng arjar arpulai ya kabala tip kum ka Kelvin Cinema Festival 2023. Ki film lengkot kabala syak jiet ban yorong hagane ka festival ki day Grey kabala tharu samla Feber lengdo rengkat ka kenon jong u koi pat kadai kabala ai kerteng jelop kabala tharu samla Eldhar rengkat ki parlok jong u bat kabala ai gade ka film lengkot kabala ai kerteng ka pateng kabala thau ru samla san kirang khongwer rengkat ki parlok jong u yakini ki lightly ki film on sapan I haga shipho torek unai wing haki hall ki badon ha State Central Library Shillong bat ha Sosotham Auditorium. Ka team Revolution Mixed Martial Arts haga sautarik unai weng arajar arpulai kala penlong ya ka Mixed Martial Arts haga sin ka penengkong ya ka bala ai kerteng kum ka aireng kidan hadu shispa saupongut ki kena ki bana ka jela bat na ki jela jong ka than chitei lamingi jong kari India ki bala shimenta haga ne karansan ya kura u head coach uba Sambor Lengdo ulapan pau baga jing temu ban perlong yakani karansan jing elek kai kalong ban kentiu yaki kena ki ban nagani ka jela hakaliang ka Mixed Martial Arts haga jing pet bnia yaki kot kisla jong ki kertong ki bayakun yak election sardar jong ka elaka nongjri kalami kensan ka jing kulmar hadian baki arngut ki kertong kila sya ujor hakawai pak kaliang kidon khat arngut ki kertong ki batemu baniakun yak kam sardar nrei kat kum ka jing tip balayok da ka Batesi TV kadai halor ka kam shnong kam thau ka thammei khubor kalaya thoru ba u returning officer hadin balami kane ka jingkulmar pat shim ya kano rai hinrei ula pentip ba unsara ya kane ka mat shau executive member uba pek ya katanat elaka ban shim ya karai ka menteri ka bapek ya katanat ka koi ka khia ka Dr. Maisel Amperin Lengdo kala shong jingalang bat menteri rang ba ka jela u Konrad K Sangma bania theria tai halor ka jingtre kam jogi hospital bat kum juru halor ki jingdon kam jongki jaka ai jing semar ka Dr. Amperin kala ong ba ka jing perlong ya gani ka jingalang kalong ban pentikna ba ka sarkar kan yo jing tip halor ka jingtre kam jogi hospital bat kum juru halor ka jingduna jongki nurse kinong tray hadin baka sarkar jela kala pun kutno ya ke company GVK EMRI ban penya ya ki kali kit nong pang ya bala tip kum ka EMRI 108 lakhot tender thamai bat ka sarkar mentakan hab ban jit ya ki company ke bahatam ban penya ya kini ki kali kit nong pang ha ga jing grand bat kilat pathai khobor ka Dr. Amperin Lengdo kum ka menteri ke bapek ya katrat ka koi ka khia kala ya thu ba baro ki company ki bla thap ya ki tender ki de ban long ki bala ban ai ki jing shakri sha ki pai ba nong shong snong jong ka jela ka jubab RTI bala ai da katrat social welfare jong ka sarkar jela
Kapan pau baki don lai hajar shispa prapusa ngut ki shenrang ban lai pu arngut ki kintei ki badang don hapadeng ke jingsha sumar hadian baki langop ha ke jing im kerni hau drop. Unong wat RTI bapau khmat ke jela uba dispersing rani. Ha ke jing ekran bat kilat pasai kubor ha ke henriu tarik unai wing hajar pulai. Ulai tu batang hapo khat lai snem. Kata nadu usnem hajar shipo hadu usnem hajar pulai ka sorkar kala pelut kendai klor arpu pralak kendai po hajar sanspa sanpun riu tengka ban pentiet dawai na kebenta ban ajing sumar yakini ki lai hajar ngutam ki balangop ha ke jing di drop. Ka sorkar Uttar Pradesh kan sapenlong ya ke jinglum jingkhen ya ke jingdon jongki masi ki basyang makia hasurong bat ya ki bala ri la sumar da ki breu. Menteri Rangba ke jela Uttar Pradesh Yogi Adityanath ula penmi ya ke hukum ban lum jingkhen ya ki masi ki badon hapok ke jela shua ban ai jing sumar kerpang ya ki. Namar ke jing sniu syabab palat kal air hanong ba Delhi. Ka sorkar kala asyuti ya barok ki skul hadok ka sipau tarik unai win nrai lain no tang ya ki kelas 10 bat kelas 12 ha ka hukum bala penmi da ka sorkar Delhi kala betha ya ki no hikai ban syu pelong da ki jing ai jing hikai online ya ki kena skul kat ba ki dang don hapdeng ka jing yo syuti ka jela Mizoram kan sasaki ya ka jing pelong ya ka jing ethap vote ha ka nyu tarik unai win bat lasaki ba ka jing yakun ka bajuat kan long hapdeng ka Mizo National Front ka babat yo lakam sanchar bat ka Zoram People's Movement kun thupru ya ki arteli ki parti rithor kata ka seng Congress bat ka BJP ki ban yakun na ka benta ki Southpole teli ki si Wayu breu ula doe ya la ka jong ka jing im hadin bo la sha kan tha ha ki ngap ha Tumulpur District Assam ha ka sngi ublai kani kala ja ha ka thain Nagri Juli Bat yauni ubalayap la itu kerteng kum u Sobiram Boro. Ubala saupu prasnem karta ubatrai kum u Office Assistant ha Nagri Juli High School. Ki pulit ke jela Telangana. Kilaya kurup ya kapisa ki mar bakordor ka kiat bat ki wei ki tiar ki basongdor shipau klor lai pesan lak tengka hapo ki arpusau kenta bala lekno. Dagani ke jingyo kurup ya kini ki tiar shwa ka election kalakot syaka sauspa kendai pau klor tengka. Menteri Rangba ke Haryana Manohar Lal Khattar ulapan pendapat ba ya ka Chatra Parivahan Suraksha Scheme da ka babu ruah khmat ya thong ban penyo ya ka pule ka puthi syabaro ki pai ba ki basa ha ki snong nong kendong jong ka jela bat lembaga ni ka scheme ka sorkar kan penbiang ya ki bos ki ban lekit klem jing siu ya ki kena skol ki basa syaki nong kendong jong ka jela Haryana. Ki pulit jongga Uttar Pradesh kila penlong daga Jagriti campaign. Persya ia ki kentai ki ba ujor jahar lamler bat ia ki pulit ki ba yalam bakla. Bantem ia kini ki jingja bat ban pensung tu ia ki kentai bagi dai ban kiar na gini ki buit sianti. Additional Director General ka Agra Zone Anupam Kulreshtra ulaong bagani ka campaign ka bala ai kerteng Jagriti kalong ban pensung tu ia ki kentai halor gani ka issue. Ka UN Relief Works Agency kala pentip bahagi sauhu prakanta bala letno sangut ginong trei jonggani ke agency kila syak penyap ha Gaza Strip bar ka jingyap jonggi dekat kani ke agency kala kieu syaka nyup kendai ngot naduk balaki ke jingilek tma pedeng sipai gari Israel persya ya kilekno Hamas. Kani ka kenhun jongga United Nations kala pentip bakala yo jing tip bagi don sa arngut kinong trei ki jongka ki bala syak penyap ha ka arpusau tarik ubnai risau arjar arpulai. Nalor kini layatu ru bagi don arpusau ngut kinong trei ki bala mensau ha gani katma. Unong sensyar jongkari Iran Ali Hamedi ulaong bakari Iran kala shim ya karai ban kersyan ya kileno jongkari Palestine persya ya kari Israel ha ka jing ya kendo ke badang shen ya unong yalam jongki Hamas Ismail Haniyeh. Menteri Rangbado jongka Singapore Lee Hsien Loong ula pentip ba unsa penkhamti no ya ka kam nong yalam jongka People's Action Party ka babat ya ula kam sensyar hau sembut Menteri Rangbado kari Lawrence Wong tang hadien baka parti kala kenjo ya ka jingdap nyo posnem hau naiwing arjar arfulai kata shisnem syuaban penlong ya ka general election.
Kani ke parti kala bat yo lakam sanchar naduk bakani gari kala yo ya ke jinglai lo house nem khat khandai spa an refusan bat uwong unsa shimti kum menteri rangba do ubasal jonggari Singapore. U nong ye tholupa jonggari France u Michel de Nostradam u bala jutip daka kerteng kum u Nostradamus ula tho haga kot ka bola ai kerteng le properties nado sunspas nem menshua. Kani ka kot ka don hado khandai spa sapu artuli ki jinge tholupa na ka benta kala wei ka ban sawan. U Nostradamus ula ye tholupa ya ka jing sya siat yap jong President John F Kennedy ka jing sya herthma kari US ha ka khatwei tarik unailor ka lani ka 9/11 ka jing sapriang jong khnyang coronavirus pandemic ka jing kiudor jong marbam hado nyopo na ka shispa ki jing ye tholupa ki jong u ki dei ki baja shisha bat na ka bentau snem arajar arfusau u Nostradamus ula ye tholupa baka perthai kan samat ye ka jing terkhong bat ka jing shlei sangut ki brio kan top ya arngut ki khnaret ki layam bat bongut ki weipat ki lamansau hakoi ke jaka jungok kai perthai hagari Australia hadien baka kali ke baki syong kala selat ya ka wei ke jaka bam sangut ki brio ki layap hasyen kat ba iwei hybrid kentai ila khlat no kham hadien ha hospital ka sarkar Israel ha ka sngi ublai kala pentip ba kala khat arliang ya kanong ba Gaza hadien ka jingye khun ka pating persya ya ki lekno Hamas bat kat kum ka jingye thu jong una ahtin ki sipai ka u Daniel Hagari ki sipai jong ka ri Israel ki la rung sha Gaza na ka benta ba shatei bat na ka benta ba shathi kani ka jingye thu jong Daniel Hagari kalong hadien ba u Secretary of State jong ka ri US ula le jengok ya ka West Bank ya ka Iraq bat ya ka Cyprus ha ka sngi ublai banwat ya ki lat glenti ban yarap ya ki pat ba nong shong shnong ka Gaza bat ban khanglat ya ka jingther namding jong ki kanhon king atyar bala karshan da kari Iran persya ya ka sipai kari America kum ka jing ai jubab ya ka jing herthma ka Israel persya ya ki leno ha Gaza kat kum ka jing ai jing ken jong ka health ministry bala penyai da ki leno Hamas Kidan haduk khandai hajar news pa new pongut ki riau pai ba ki bala do ai la ka jong jing im hagani ka jing khon ka balane menta la sau tayo palat life santli ki kan hon seng jong ki jai ban riau ju bat ki Arab ki la karpat ban perlong ya ka jing sange ya siat hapadang ki sipai kari Israel bat ki le no Hamas ban pelaj no ya ki bala sya rabor bat ban perlong ya ka jing ya kren khnang ban ai jing shnganya ki pai ba kanong ba Gaza hapadeng ka jing yakun hapadeng ki sipai kari Israel bat ki leno Hamas ka Israel Defense Force kala pentip ba ki lingsun yapom kila khruit hadu saus pa san pautli ki ketem ri tengen jong ki leno Hamas ha Gaza ha jing pelai khobor ki sipai Israel kila yatho ba u Jamal Musa ubalong wei na ki nongelam jong ki leno Hamas ula kelon yam langbat ki wei pat ki leno hagani ka jing sya ther namding Kajing yakun thama hapreng kari Israel bat ki leno Hamas kabala kenjo asya ka sngi ka arf khandai kala wanra ya kajing yap brio ka bakot khandai hajar news pa nyu phongut ha Gaza strip ha ka ba saw hajar prangut kidei ki khna bat ar hajar sans pa san phongut kidei ki kenthai la ong ukurwa bala penmi da ka health ministry jongkari Palestine ka Sheikh Hasina kabala new funrius nem karta kan long ka menteri rang bado kabala bat slem bha kum ka menteri rang bado jongkari Bangladesh kabadon shispa new po million ngut kinong shong shnong ka Hasina kala shimti kum ka menteri rang bado jongkari house nem arhajar khandai u menteri rang bado kari Israel u Benjamin Netanyahu la ong ba kanum dan satya kano ga jinge sange ya siat hagi benta bala sansyar da kari Palestine tat hado ba onda la ban pelaj im ya ki arspa sau pungut kinong Israel ki bala sya rabor hagi leno Hamas u Netanyahu ula kentaj ru ya ka jing kerpat jong ki kenhun baper ban penlong ya ka jing sange ya siat bat ai daw ba kane kan long ban kumba ailat ya ki leno Hamas ban pen khlan biang ya ladi bat ban yo shushu ya ki tiar siat ka White House kala pentip ba ki don palat lais pa ngut ki nong shong shnong jongkari United States ki bala sya pen kenria na ka Gaza strip hadin ba kala mi ka jing khun thma padang ki sipai kari Israel persya ya ki leno Hamas
Deputy National Security Advisor jongka White House, Jonathan Feiner, ulayatu bala suba bakindang don shushu kinong Amerika kiba sakut hagaza nakadaw ka jingki jong tama. Ki pulit jongka ri Germany kilayatu ba ukpa ubala king atiar barabor yalau jong kun chenrang ubadang saus nem karta hakakat lengsun ha Hamburg. Ula IT no yala dia dah kebasuk klem gano-gano jing pen ibor hadin baka jing ya keren kalane kumba shikenta ai. Ki pulit kila kem no ya uni kupa ubala lai pusan snem karta na kabenta ban penlong ya ke jing toket ke babenia. Kari Qatar kalami syakmat ban long kum ka kesiang nong peniasuk bat kile no Hamas bakin pelait no ya kibriu ki bala syak rabor ha ke jing hiar tma kendit ya gari Israel ha ka nyau tarik urisau arjar arfulai. Ya kini ke jinglong kesiang jong ke Qatar, la ajing kersian ru da kiri Arab kum ke Saudi Arabia ke Egypt bat ke United Arab Emirates hadin baka Israel kararai ban pendem ya ki leno da ki ketang suloi ki bala rabor ya ki arspa sauphongut ki brio. Unong aiktin ke Israel Defense Force Rear Admiral Daniel Hagari ulakam baki tenat sentiat bat kisaki sabut bala yoklum ki penpau baki leno Hamas kila penon kam ya kilat jing sumar Gaza ban yakun Persia ya ki jipai gari Israel. Uhagari lo pen iru ya ga video kabadon ya ga jakarung hapok hendo na ka Sheikh Hamad Hospital ya ka baulakam baka ni gadai ka jingkhang syaka krem bala ri tengen dagi leno Hamas. Uway unong ajing keren radio ha Philippines ula syak siat yap hapok ke studio ha kesengi ublay. Juan Yumalon ubala san penyeus nem karta uday ubala tip pat ba akum DJ Johnny Walker. Ubaju penon kam ya ka Cebuano language show ha ka 94.7 Gold FM Calamba station. Ki pulit gidang penlong ya jing toket ke babnia bat ka jing twet ke bajur ban yokem ya ki brio ki badon keti ban siat yap ya ujumalon. Kar Russia kala treshitom ban penrungkam ya ki kentai kum kinong penher ya ki drone kum kinong siat sniper kum kinong ai jing sumar bat kum kinong nya kali. Ka Boers Battalion jongka Russian Defense Ministry kala penmiru da kajing penmena ha gani kari ka bajur bha kajing penon kam ya social media ban khot ya ki kentai ban rung syaka kam sipai jongka ri Russia. Ki paiba nong shong shnong jongkari Israel kila penlong ya ka jing thang mombati ha Western Wall kum shibenta ka jing kan mau buram ya ki shi hajar saus pangut ki brio ki bala doe ya la ka jong ka jing im ha ka jing hiar tma kendit jong ki leno Hamas ha ka nyau tarik urisau arjar arfulai. Ka Western Wall ka dei ka jaka ka bala nyau kentang dagi paiba ju bat ha gani ka jing thang mombati on sa puliru ya ki jing tho na ka sound kum ka jing kan mau buram ya ki lanot. Ka Emergency Medical Center bala penyai da ka kenhon leno Hamas ha Gaza kala kam ba uwei khunna ula doe ya la ka jong ka jing em bat arngut ki wei pan kilangat ha ka jing mensau man la ka shipho minute ba ki shipai Israel kila hertmai ya ka Gaza. Umatasam Salah ubalong director jongka Emergency Center ulayatu balai hajar kendai spangut ki kenaren kila yam bat prahajar nriu punyungut ki hebret kila mensau na ka jing syak hertma ha Gaza. Syusyula pentip baki don si hajar arspa san pongut ki kena ki badang jar ngai haduk mentah. Itu gilong kimat kublai.